Arngut kinangalam barang ba ka Meghalaya Cricket Association MCA kila kentho persya ya kijing penchitam bala shim dangshan hakabaya day berkakam le kenshlen da kabakan tho ba kini kijing le kiyat lat ya kirukam trekam bala bu renti ha kiriti penyat kam jongka MCA ha ukerwa bala pelat hak arpu pratrik jeliu kini kinongalam ka MCA kibakan thob ya Vice President Rajiv Bare wa Joint Secretary UA Miban Phiraswer kila ong bakamat kam day la on penlong ne em ya jing to kit halor ki jing keno Henry lakaseng kala bot ne em ya ki jong ki kendon bat kinong rem jong ka jing bishar hok haba jubab iki kila banjur baka MCA kam day satya katna trekam bala penyat da president kat kum kariti penyat kam kebor penyat baro ka syong haka general body kat bak Apex Council kapendan kam ya kebor bala IT haka ulaong kila ong baka kam ram jong president kalong tangban penyat kijingalang bat ban pet banyak kelum haka baka bor bakar ki kitmutang na kabenta kijingja bakar pang bat om kum ka jingpen kala ya karai bala shimlang kabenta bakongsan ka jing persya jongki kalong halor karukom penshitam kila kedau bakariti penyat kam kedan kam ya ka show cause notice bat kalat ban bishar shwa ban le ya kanu kanu persya ikinong kit kam bat hadien kata ka kam ka day ban net sha unong tokit bom sha liang ombudsman kila ban rap baya ki jing ujor day ban pha hapo ka sapu prakenta sha ka disciplinary sub committee nakabenta ban tokit shwa hakaba ya ka kai phon day ban a sha ka Apex Council hapo khat sansngi kila ong baka jinga lat ikini ki senjam kapan khani kila jinga dai ki badan kam om ki bala rai kini kinongalam ke MCA kila bu jingkeliru ya ka kerdan jong ombudsman da ka baong kat kum gariti penyat kam ka kedau syai baya u ombudsman de benthung da ka general body hak annual general meeting ka jing shisha bala khot ya ka special general meeting hak lai trik nai tung kalong penlong ya kum ka ni ka jing thung kila ken tho bakalong hi ka jing ptyang ba omdan u ombudsman bala thung hok menta lingba ukurwa la ken tho shu halor ka jing kit khri ka bajin kat bala let sha ka Meghalaya State Commission for Women hau banai jemang arja apnrio ki jing ujor kila poi shak official email ka MCA hau banai no pra arja pesan lada ka bor penyat barim ka deban shim ya ka jingkit khli halor ka jingbom le AA haka por padan ka jingkala ka ju ka kerdan ka deban trekam hakinong alam menta ki bala yo por saw banai shiteng ban le AA shwa ban le shaka commission kila ong lada ki jingkit no ki don ki bakya hadu katta ban le kerki menta kila bu jingkali balai bala pelat ya u ban mikmat ya ka MCA dang hagini kindiat banai baladam halor ka jing batha jong ka commission kini ki arngut kinongalam kila ong bawat la ya kani ka hukum la pha sha president mementa Henry kalong ka bala te lakam ya ka MCA kum ka tra trekam kat kum ka an ka kerwa kapan pawru ka jing smukhya halor ka jing pun panapat ba iklat pun shitam shwa ban pendap ikikam ki baya day kat kum ki kendon trekam da ka ba ong bakani kalapan paw bala rai pen ram shwa ban bishar nakalang kini ki arngut kinangalam ke MCA kila penkot da ka baken tu ya ka Apex Council bat ka general body ban penne ya ka jing senshar jong ka an hapo jong ka association